khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingïalang ba la shah khot da ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, Ri Bhoi District, ha ka Deputy Commissioner ka District, halor ka phang jong ka lynti rel. Hynrei katei ka seng ka la kyntait ban ïaleit shim bynta ha katei ka jingïalang. Haba kren ha ka jingïalang bad ki lad pathai khubor ha Umsning, u Bah Bankhan Ayor, President, u la ong ba ïa kane ka issue ka seng jong u kam pat pdiang ïa mynta bad kam kwah ruh ban ïapeiñ bad ki jingshah pynshitom ki para seng bhalang ha ki snem ba la lah ha kaba dei bad ka issue Inner Line Permit. U la ban jur ruh ba ka sorkar jylla kan pynurlong shuwa ne rai pyntreikam shuwa ïa ka Inner Line Permit kumba ka jaitbynriew bad ki seng bhalang ki angnud bad lada pynïoh ïa ka ILP, ka mut wat ïa ka lynti rel ruh yn pdiang ba kan wan wat haduh 9 lad jong ka nongbah Shillong bad lada ym ïoh ILP, ka seng kan ïeng pyrshah beit ïa ka jingwan ka lynti rel. Ngi sngewkwah ban ai ngi khublei ïa i DC, i RM Kurbah, i ba la khot ïa ngi ban ïadon bynta ha ka jingïalang ha ka 16 tarik mynta u bnai November, halor ka phang ban ïakren halor ka lynti rel. Te ngi sngewkwah ban ai iwei i statement lane ka jingpynshai sha i DC halor kane ka jingkhot ka jong ki ba kumba ka jaitbynriew jong ngi na ka por sha ka por ka la ju ïai dawa lane ka la don ruh ka jingïaumsnam lane ka jingïamynsaw, ka jingshah kem bad jingshah set byndi haba ïadei bad ka jingdawa ïa ka ILP hapoh ka jylla ka jong ngi. Te kumta na ka liang ka jong ngi, ngi kwah ban kyntu lane ban ai jingmut ïa ka DC ba ngim lah ban ïadon bynta lang ha katei ka jingkhot jong i ha ka 16 tarik ban ïakren ha ka mat kaba ïadei bad ka lynti rel. Namar ba ngim kwah ban ïapeiñ ïa kita ki jingmynsaw, ki jingshah kem, ki jingshah set byndi jong ki para ki hynmen jong ngi kiba ha shuwa, kiba ïakhih ban ïadawa ïa ka ILP. Te kumta kaei kaba ngi kwah na ka liang ka HITO ha kane ka por jong ka Ri Bhoi District, ngi kwah ba ngim pdiang ïa kata ka jingïakren halor ka lynti rel katba ka sorkar kam lah ban pynurlong ïa lane ban pyntreikam pura ïa ka ILP hapoh ka jylla ka jong ngi. Lada ka ILP ka la treikam pura hapoh ka jylla ka jong ngi, ym donkam shuh ban khot jingïakren. Bad na ka liang jong ngi, ngi sngewthuh ban ngi pdiang sngewbha ïa ka lynti rel lada ka dei ban poi haduh ka 9 lad, haduh 9 lad ruh mo. Ngi kyntu ïa ka DC sa shisien lane ngi ai ka jubab ba ngin ym shim, ïashim bynta ha ka jingïalang kaba la khot ïa ngi ban long ha ka 16 tarik. Namar ngim kwah ïa kata kaba nga ong ba ngin ïapeiñ ïa kata ka jingshah kem lane ka jingmynsaw jong ki para jong ngi. Bad ngim khmih lynti ba kane ka jingïaleh ka jong ngi ban dawa ïa ka ILP kan urlong bad khlem ka ILP hi, ka mut ba na ka liang jong ngi ngi ïeng beit ha ka nongrim ban pyrshah ïa ka lynti rel haduh kano kano ka khyllipmat kaban jia ha ka jingïaleh ka jong ngi. Khublei shibun.